The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ha ka jingleit thwet ïa ki nongïalam jong ka KSU, ki pulit ki la rung ha phyllaw jong ka office ka KSU ban pynbthei tear gas da ka jingthmu ban leit kem ïa ki nongïalam jong kane ka seng. Hynrei ha kane ka jingjia ki la don ki ïing briew kiba la shah ktah, ha kaba ki jingkhangïit jong ki ïing jong ki ki la pait namar kane ka jingpynbthei ki pulit. Ka office ka KSU ruh ka la julor ha kane ka jinghiar khynra ki pulit bad ki paidbah ki pynsngew ba kane ka rukom leh ka long kaba ym dei namar ba ka ktah ïa ki paidbah. Peit jingsmat. Peit la ïa ruh mynta ruh peit dap sdem. Ka poh chait ka mon sna hi pynpram tu. Ka na ka liang jong ngi mo, namar ngi long ki don ki dur shim kabu musuk no mo. Te na ngi la ïa pynshong sha ïing te. Leit sha ïing, te ba ngi poi phone pat da ki men ki para jong ngi, ki poi ki mih ki wan ka, ngi wan ngi pat da long ki beh sha ngi mo. Katno baje phi poi ngi? Ka poi mynta shipang katno baje? Mynta, katno baje mynta? 11:30, 12 baje tu. Te nda poi ngi hangne ki beh. Te ngi phet mo. Te ngi pat la jong men para te ngi man se nga biang ong. La ka jong. Te ki pat da ki thoh tear gas tu ki siat. Tu tear gas tu te ki thoh. Tear gas. Te ba dei ba bun me te la riu sina met ba shu ngi dang i duna i don tang me tang kai tu hynñiew phew ngut. Te long right charut kan. So ka, ha ka por ba ki siat Ki don mo long nga ïeng reaction jong ki ha ka por. Kam batai ko nga ta long nga don nga ïeng tu hajan. Nga ïeng tu hajan ki don ki ban leit hospital ruh. Ïeng tu ki don ban leit hospital ngi ruh bat ne. Te ki ban leit hospital ki. Kum jong me sa leit hospital kumne. Te don nga sngew long nga jingsukor jong nga sngew ma ki ba long balei hap phong sut leit hospital. Kata nga sngew jingsukor ma ki ba long balei tang balei phong sut ne hap leit buit ne hospital. Em, ki ken ki ken kata ma. Ki ktien ki long kiba kham akor ken da ka ktien Tynsang. Te ki mynta ki phai noh ken, ki ong ba sat sat ka khmat. Nga don to jan ka ba sat ka khmat. Ïa mi beit. Ïa sat ka khmat te ba. Ïa beit, ïa beit. Tem beit kumto. Ki da pynriew beit scooty to ki bom lathi ki kynjat to nga i ka jong khmat kata. Ta kam thok kata ta nga i jong khmat bole. Sa ki ngi wan lap sngin ke ne. Okay, ki wan rung nam ki pulit shapoh office. Ki rung, ki rung, ki rung. Ki hapoh ki office KSU ki leh ïa u. Mynta long ïa ngi la beh kan. Ba ki thup ïa u briew ta. Ngi ma sing hap than. Tang ta hi. Nalor ka jingkem. Sa ki ki khmat. Wei. Ar. Lai. Tang office ngi tang ne. San, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10. Hato kam ktah mo ki ba sah marjan ki khlung khynnah. Kini office. Marjan office. Kini di lynti office. Da, ïa kata mo, da, pyrshang rung lang pisa office haduh mynta ruh thai phi nang lait ring mynsiem. Haduh mynta, haduh mynta khynnah kan. Rung pisa office nang lait ring mynsiem ra. Ba sah marjan ki tymmen ba rang ba. Peit. Kane tylli da. Da ngi la king tiar ba la king atiar kata tem. Ndei ruh, ndei ruh ha jaka surok surok ba sngewthaw ba sah pyrkhat long ba sah marjan ban pan. Te kane tylli tang ne haduh office peit. Kata ba rung hapoh office ngam lah shuh ban sah khmat peit. Tang bun ki kata ne biji. Peit, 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 peit. Kan, sah marjan peit. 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 Dan ki ma briew ta. Dan ki ma briew. Smart card ha yung dorbar. Sa shisien, wa mynstep ka sngi da wan ki kata ba ka smart card sngew miah sang ka. Sngew ka ka MHIS. Mo. Ïoh jingïarap bha sa la liang sorkar, khamtam ïa i kjut ïa i shitom. Ni kena hap sah dei sah ma. Em Aadhaar, em MHIS card phi? Itu em leh character kata. Ïa kane khon phi hap admit ïa ka sha hospital, te hap leh phi ïa ka registration. Te lada em phi da ka smart card, te sam bha shuh. Oh, doktor, dem bha ïa. Ïa une u khun phi hap leh operation ïa u. Te kwah em kam to hap pynjan ïa phi ïa ka poisa ka tyngka. Hap leh operation hi. Te ma phi em MHIS card phi lane ka smart card. Te nga tharai em bai awri awri phi. Are na pa ngi mon leh ïoh poisa u sumar ne khon. Ap mynta ne ksiar ïoh u sumar. Khublei shibun na. Kat o ïa la to pyrshang ka fu ni ïa. Ïa ka mo ïa smart card. Oh, kam te. Khublei shibun. Mo.